Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Divisional Employment Exchange haringkat ka jeng trelang berkador basnong right saukur nong kse kalapendong ye ka job fair mendagasngi ka arpui tarik naitung arajar arpui ndio banyarap iki samla ki bomdon kam don jam bakin yokam uba Nathan Thankyu Assistant Director ke Divisional Employment Exchange ulong bada ki spangut ki samla ki lawan ban pendrung kerteng yelade haki babun tadi ki company kat kum ka jingkwa jongki ulong baki babun ki kam badan handai kimdei ki kam sorkar ki de ki kam hapo ki company ba pher bar ki ai training ki khna badan daladep ka training ki arab bu placement yaki uba mairang Thankyu rang ba shnong nong se ulong bakalong shisha ga jingkar khui ki samla wat kam lingba kani ka program ka ban ai jimin toy yaki samla Yang subhay pi bro te mentangi dan lang ni bilang pas nong sekretari nong di dekat jang ka ekstrim member jang ka dorbar nong tengi tempau nekong ba sungu sibun ya ka dorbar nong bakala sya subhay gi men penden kami ni ka Indo Stadium pada kini gi ayugi ba marjan ni te kajing thu hi jong ina po ka Divisional Employment Exchange long kalong ba ka bangin pelong ni ka job fair kalong bangin Qatar nomor ba ngibun gini ki unemployed youth kumba fitim mentahi ka kam ka jam ka duna ngibun pat ilang locally ba po Shillong City hi ngibun ba gini ki employers ki ba ai kam gini ki kun samla jungi te ka jinglong ni ki long ba ila ai ring ba ka dor barsidong ila parta ila pentep ki brio ki ka response kalong very good response di kelas e cheneng kila la ban wan ni ki register ila dia ban kila yo ban karan ki bun tli ki company ki badan mulai puja ki company ki badan ni kat kum ka jingkwa joki kata hi ka de kongsan jingtu kongsan jungi mar kum bagilong hi mar ba ngi pelong klang komisyon ni hanok se pat ngin pelong skiwi jakaru nomor kum ba menta kalong hasilong khamnya on transportation ka jenjar ikna ki kun samla jungi ki nyelech tu kata daw ngi pelong hang ni pat ngin dang ni ngin sasdang ki bun ki pat kisno kene gede gas ka maningkong na pila julet kini no kini kadi ka bosin nak maningkong bangi pelong hang ni apo ka sinong nong se bat ngi kermen siapa nang ni sebat ngi dang lawan pelong ko kidang mas nong dang ka ji trilang baka nong lawan pelong ko pi mentahi ka response kalong very good te man nakapor sa kapor gi lawan pelong ni kod ki lat jeng rap try ki kam leba kene ka job fair ka bapi pelong ki kana ki kam ni ki bun ma tamang ki kam kim de ki government job ki la po ki company ki bun ki company ko pero idan hang ni ki 24/7 AI de ki HDFC sibun ki company ki ba gi idan hang ni ki agi private job kata hi ba ni perlu ni kana hangne na ki gisnong ki bawan simbenta bat kat nomut pio jingkhen kat no spa na kan ki balawan jingkhen menta ka apoi da ki spa kam ba baka slap me ka yu gidan sai ka ba ki go registration ni ingin sa ai ki official kat no kan marta ka registration is still going on de gibun marba ngan situ fi bahang ni umdai tang ki employer ki wan ki training providers mar kini ki lang part of the CSR program bakini ki ai training ki kena kumtu shibna arbna and after the ladap ka training part kibu placement ki kirap placement joki kini debit tang na ponok se ne kiwi kini bar faj mentak ki kilabon bud keleng na keleng kisnong marjan bat nasbun ki wan kiwi na kiwi kisnong do aban kong ini penpau jing songu ya ka Divisional Employment Exchange ka ba lawan ra jing terwa kisnong jongi man pelong ya ni ka job fair tingi na kaliang ka garwasinong nong kse da ka mansim ka ba sngo kemen bat haju opor mansim mangiyo ban ya dan bentah banginyo ban ya rap ban benai kini ki lat ki ba na kaliang ka Divisional Employment Exchange ka don ka ba ka wanra ya ka jing terwai ki kam ki jam ki training bat ki wei ki kam ki badai nam ta ba ki samla ki jongi ma kum khani kapor keduk kam keduk jam
te rei la don kum kini ki lat ban pin tip ban pin bana tingi da so komen bat ka ju ko por ni da sngo komen si sha e ba kum ha ni ko por i si sha ya response jong ki kena samla om dei tang na ka sinong ka dong ka than ki jong ni ring la i na baro kha ka leng ka sor ila ya poi ban ni da sngo burom sika de ya ka divisional employment department ka ba lapet ya ka sinong ka jong ni tingi da so komen rupat bangidon ki facilities ka bangila ban ai ki jing trelang bangi da kermen ba kani ka program kanum dai tang kani ka sin ngi dang yo su bangin penlong ki mini ki program ki ban ai jing mentor si sha ki kun samla ki jongi kam tam takin yo ki kam ki jam kat kum ki kerdan ki jing kuli ki jong ki ita hi midon ban ong teni so ban ai ka jing ai kublai ki divisional employment exchange ka nang la ban trei kam hai kini bat kum ju ya kini ki company ki employee ki badon hani kapor bakin asisha ka jing tip ka jing hikai ka baki kun samla jangi kin tip ban ji kanu ka kam ka ba e nang ta jang ki hang ne hanung se kan persen trai ki bad klem kam le se ki samla bat leng ba kene ka division employment ka yarap na em ki samla ka along sisha ka jing kerku nama don tek teng ki samla ma ki bopli ha ka jing kutlat ha jaka bakin lek ban lek wa ki kam ki jam ki lalap mit la dia ka ban tre ban kata ki kam ki barit baria dai te da ka jing la ban wan kum ni ka ai lat sisha ki samla bakin yami bakin yo ban tip kum ju bakin ya tip ikilat kelenti kum no ban wa ki kam ki jam ki jong ki te kum balong mentahi ki ha ka sinong ka jong ni hi kamot ki samla ki biang ki kam ki jam ki don ki ban pat biang ki kam ki jam ki don ki barang don ha ki jing puli ki don ki dang let ki training ba fair ti ngi kmi lenti shu balamba kan ni ka program ba menta kan long ka la kelenti mo minum don ka correct figure ba kat no percent re ki don bet ki bam bapli bam biang ki kam ki jam ki ba ha pan chane ha ki wei pat ki kam ka jing tre ki jong ki te kumta ni kwi lenti ba ni program hi kan ai ki jing to yani ki samla ki jong Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya ka jaka bansan ka jaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya mankasni kalong ka jing stang bathuma ki jing kai bapura katkom ka jok ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing kai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong, but ki galalong ka jing shisha. MIT University Meghalaya Kajingya lenti kabastang syakalaway bacok.